Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mawyongrim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. The next-gen Tata Tiago. Dual-tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point rewlak. Just wow. Hinyongut ki pulit kelamen sao na kajinga kulmar, hakador bar pelun jong hima langren, kablalong, hakahnyot trik nailar ara jara pun riu. Hadir makin hun ke persya yus im nang tes im yong kala penthut ya kador bar bat lalam sya kajing huri hura. Haga de jingjia we rupat ba olamen saujur. Hau kurwa bala pha dak office jo superintendent of police ka Southwest Khasi Hills ka dorbar ka blalong haga por ka wish teng men step ha plau jong ka office ka hima langren haga snong plang di lon kalong ka biat bet bat kumba shia jar san spa ki khun ki hajar ki bla poi ka dorbar ki la jing kershan ya usim West Pula pentep ba ka por ba ka dorbar ka ya shakmat Sakway part ka kinhon, kabadan kumbasya jarhan spagun kibriw, kilarong hapok ka dorbar ban persya ya usim. Kadba ka dorbar karanya syakman, ka kinhon ka persya klapentut di ka dorbar, hindray de ka jing tuklar biang por ki pulit, bat ki magistor ki badan lang hakan ni ka por, lala bantem ya ka jing kulmar ba ka dorbar klaya syakman. Hindray syua bankut ka dorbar haga por kumakat akasan no sengi, ka kinhon ka persya kala keno bagla lenthaw ki shuki badi kiwe kitiar West Pila pentep haba ki magistor ba ki pulet la persyang banyada na ka jingsha pen julor bat ban khanglat ye ki ba persya bantur sharensan hakum kani ka por kadan na preng ki rupat ba ki ba kawang mau ya ki pulet ban pen prai ka dong thaw jing kolmar bat ban khanglat ye ki jing huri hura ki pulet ki la hab ban pen kam da ka bor Hindray wala kata ke persya kelanang pin isu ya ke jing bitar. Da ke jing laban tem jongki pulit ka kinhon ke persya klarandin bat ya prano naga jaka bla penlong ya ka dorbar. Shushu SP la pentep ba ki pulit ki mensaw ha ke jing jak la yo ya ke jing sumar. Halo ke jing ja SP la pentep ba katrat pulit la pen pahara ya ki pulit ha ki benta jong ka jaka bla penlong ya ka dorbar bat ban petho ya jing long jingman kanang banyada na kidugi jing jabas ngausi ka office USP kadang ap ya jahat na ka office usim ke himalangren shuaban shim di kisin jam bating ka kumgilenti jongkaan Kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka Assam bat Meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka Assam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka Central Pollution Control Board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hang ta ka don ka air quality monitor ka balapin pau ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka Meghalaya pan dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka leer ka baya bentalang hinray ka jingmi jabo ka yapher dena kata ka daw kini artli ki jala menta kisdang pen khre banthaw ya ka joint action plan